Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinikilong ki khubor bamta kasni. Halor ka jingye ki jinginong tre asya ka jilla bandawa na ka sorkar baga de ban penbiang jingsiu yaki ka bakim pat yo na ki benai na kaliang ka menteri katanat ka kot ka kya ka Dr. A.M. Lingdo kalapan pai yaki nong tre asya kimde ki nong tre bapura jong ka sorkar. Henry ki detang ki nong tre mon snobha blajit na ka borshnong ne ka jingjit na katanat ka kot ka kya. Nga sutu ba ki asya ki snow ba yaki habban perkiu ya kata ka jingyo man ubnai ka jongki par nga sutu ba ki snow ba kilong kita ki dekot nong trei jong ka health department ki ba pongsan ha ki ba kordor ba ti ki snow try le si ban ong yanga kum ka nong yalam jong ka ni ka sarkar bapet ya kata ka kot kya ban mi no ya kita ki jingyo ki bakiyo kum ki nong trei kam asya ka jingmut jong ka kani ka ketin asya nga kwa panchia khana khane brapi kamut ki de kita ki accredited social health activist mo but ka rukom trei asya kamdei ka jing trei kum ki wei pat ki nong trei ki batrei ha ki kam lani ki office sarkar kini ki asyas ki dei kita ki dekhot jong ki shnong ki dok ki bala sajid de ki dorbar ki jong ki bakin yarap yangi ban pensapriang ya ka rukom im bat ka rukom syak suman kaban yarap ya ki nong song snong bakin yo ya ka kot ka kya ka bobit ka bobiak ti ngasu thuru ba kisngau don hok baki di ben yo ya kata ka wage kumba yo lang giwi no trade tindi ki daily wage ki hab ban wan na do step hado bandakut kata ka kenta kabala shim ye ki baki trade ka do ka kam kita gidi kita ki daily wage ndai hakakam asya pan ngim ken ye ki asyas kum ki wage workers but ban penya nujor ya kata ka wage payment jongki ha ka jing trei ka jongki ya ka kam ka bangidon kam teng e ki ban trei kan lo ka ba class sibot te ka sarkar kami hi kala ibit bayaki asyas lada pipa ki begin trei ka lo ka kam te ban ai ka ikan ja boxes man sya ki bakin snow ba laburon keliang ya ka kam baki volunteer banle ki trei kam mon sngub ha ti lada ki shimti ya kini ki kam bro kiyo kita ki incentive bangi ya kana ha kini kita yo baladen kaba don kam ban pensyai baka de ki jing shisha ya kani ka jing trei asya la pentung kum kani ka jaj kam da kata ka NHM kata ka National Health Mission kabaka sarkar kami hi ka ngubit ladon kam ban pentri kam haki jela baro ban yarap ya ka kot ka kya bakan kenreino bakan yat bahano bakin sungthu bahagi nong song ki ai kita kitika ki ai kita ki vaccinations ya ki nong armet ki ai ki indicators ki bangihapan kami ban pen yaki kelung ki bered nado dangkha hadu sansnem kita kishi hajar sngi jong kecing im jong inu ikelung ki ai ki kendon ki bengi hap ban pen ban yarap ye ini ikelung ban yo ya kamet ke bokot ke bokia ya ke jebing ke boplung ke bokba pat kum ta ter hang ni ngadon lightly kini ki block akwa ban share bat pi ya kini ke kot ke bodon kap papin yo i mahabang ngishim ya kajing yarap joki asya kabakam bon kenta hakasisngi ni ay yaki yakita ki incentives lani kabuskit ban yarap yaki let's say ban let na kuwi kachaka sya kuwi kachaka let's say ban trei ya kata kakam mon sngub ha ka joki pin yo i hakini ki jing seo ki bangidang sudap ai
dang kendet por menta kendai benai mensuala dengan bakla baro kita ki pending lani ki jingsa teng jong ka jingsiu ki asala de pai but pi kum ki lat pathai kubor pidi ban su thu paman inu ikambangi ai ka don rengkat i incentive ki don ki asya ibayo akan rubenai kum bakat prajar ki don ki asya pan nakaju ka blok ibayo aku prajar kasong ka jingtrai ka juki ki ai ki incentives ki bakile ki ai ki trai ki kam ki bakile banyarap yaki hari boy district ngapet ya kani ki jingya siu yaki asya sebat ngayu i bun na pedeng gini ki asya doni asya lay ibana boy rembong NSC haka boy rembong CHC ibayo aduk lai kuwe hajar arspa akusan ki incentives na kabentahan rubenai pindaya terter hakan nikalis kidon kibayo aku nyo hajaru kidon kibayo lai bunyo hajaru tang ya ka insentif ka bakiyo kani gadi kelum lang nam tan rubenai pinsem pakacing ayaki kalalong lupa kababit kababiang bat kalong kababakla ban ong baka pisa ba yo ki asya yo lut nak sorkar kami tam de ki sisyak ta ka sorkar jelaru ka bailang ya ka jing siu nak benta ki asya